Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ba sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te paralok, mynta ha kane ka video katba phi dang peit ïa ka jingthied dohkha kaba dei ha kane ka jaka, mynta ngan nang pyntip noh sha phi ïa kane ka jingïakop khwai khabam kaban sa long ha ka 25 tarik mynta u bnai April 2026. Ha kaba katkum ka jingshisha ban thied dohkha la thmu ban theh lashai ka sngi 17 tarik, hynrei na ka daw ba lashai ka sngi na ka liang ki nongsupply dohkha kim lap, kumta ki la wan ai noh mynta ka sngi ka 16 tarik April 2026. Te mynta katba phi dang peit ïa ka jingthied dohkha kaba dei ha kane ka jaka, ngan nang pule noh ïa kane ka notice naduh kaba sdang. Ïa wan sha ka jingïakop khwai khabam ïa kaba la pynïaid da i Bah Rit M Pariong, ha ryngkat i Bah Kynjai Thongni bad ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei Sohkyrbam, Domphang, ha ka pung jong i Bah S R Timung. Ka tarik ka dei ka 25 tarik April 2026, ka por khwai kan dei 9:30 mynstep haduh ka por 3 baje janmiet. Ka dor jong ka bai tiket hangne ka dei tang 500 tyngka shi rwiang uwei khwai. Katba ki jingai sngewbha ha kane ka sngi pat ki long kumne. Uba nyngkong un ïoh 50,000, uba ar 20,000, uba lai 10,000, bad uba saw 10,000. Ki consolation prize la phiah ha ki lai bynta, kata ha ka A, ka B bad ka C. Ha ka A ki don san tylli kiban nang ïoh 5,000, 5,000 marwei. Ha ka B ki don san tylli kiban nang ïoh 2,000, 2,000 marwei. Nangta ha ka C ki don haduh 10 tylli kiban nang ïoh 1,000, 1,000 marwei. Kumta 20 tylli ki consolation prize bad ha katei ka sngi kan sa don ruh sa ka lucky draw. Ha kaba ka prize kaba nyngkong jong ka lucky draw ka dei 50,000, kaba ar ka dei 20,000, kaba lai 10,000 bad kaba saw ruh ka dei 10,000. Katba ka dor jong ka bai tiket lucky draw ka dei 100 tyngka kawei ka tiket, bad ka por pynïakai ïa ka lucky draw ka dei ha ka por 2:30 janmiet. Yn die tiket pat yn shah ban buh jaka ha ka 24 tarik April 2026 ha ka por 2 baje mynsngi. Nalor ki dohkha rim la dep ban thied dohkha thymmai haduh 3 kwintal tam mynta ka sngi ka 16 tarik April 2026. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na ka pung. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai, bad ki rawon ki dei ban burom ïa ka por khwai bad ïa ki nongpynïaid. Ki kali phi dei ban pynïeng ha ki parking ba la pynbeit na ka bynta ka jong phi. Kiba book ki dei ban wanrah da ka advance kaba 300 tyngka. Bad kin don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki saw tylli ki nombar. Uwei u dei 9366337538. Uwei u dei 9366137858. Uwei u dei 7627986999. Bad uwei u dei 8837275703. Te paralok rawon sa kynmaw ïa kane ka sngi ka 25 tarik April 2026 na ka bynta kane ka jingïakop khwai khabam kaban sa long ha Sohkyrbam, Domphang, ha ka pung jong i Bah S R Timung. Khublei shibun. 20 में। 20 होगा तो। Ini man siwa. Da kwah lu chan te kemon ka perlu chan bin. iPhone plat ni lolo. Dah, kejut, kejut. Tu, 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 tu. Dah, itu saya, itu. Oh, no, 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 heh, heh lei. Heh, heh lei. Tu hi. No, no, heh. Anak plak. Hei, ruwan saya, khwai bha ma. Ar jilat wei ra. Ngat bneng ra. Biang ini kejut kejut. Tnat em pung peit. Ai ni, ai ni kan. Ngi dei ïoh bynta lut baroh ruwan. Ïoh bynta lut nongkhwai ne de.